khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka sor Guwahati ha ka sngi Palei ka la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shongdor 17.5 klur bad ïa uba la buhrieh hapoh ka jaka buh umphniang jong kawei ka trok. Ka jingïoh bat ïa katei ka trok kaba dang wan na Manipur bad kaba thmu ban leit sha Guwahati ka dei ha Jorabat. Ki pulit ki la ïathuh ba hadien ba ki la ïoh jingtip, ki la pynlong ïa ka jingap shrip ïa katei ka trok bad hadien ba ki la bat, la shem ba la buh ïa 205 tylli ki synduk sabon kiba la thep da u drok heroin. Kine ki synduk sabon ba la thep da u heroin la buhrieh ha ka jaka buh umphniang jong ka trok kaba don ïa u nambar AS 01 DD 9192. Ha kaba ïadei bad ka jingjia, ki pulit ki la kem ïa u Deepak Sharma bad u Jamin Lal bad ka jingtohkit ka dang ïaid.